ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Khyllait Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kalong ka ka ba penjau umat ya ki babon balang ki badon ka jing tip lem haba yo ya ka jing im ba jenjar bat basosat jong ki para brio bat kani kala jaru ha ka shnong lengdok maram ka badon ha West Khasi Hills District ha ka ba ka wei kalong kami ya ka bala tip kerteng kum ka kong Simar Khyllait ka bala im tang ha i wei yeng Trep ibala jat rathai bat ha ka ba bun sin kala hapru ban syukup daga kunup ni da ka shatri lada ther ulap balapsan Nrei, haga khat pratarik unok pra arajar arpo, kani kalong kami kalayok bujli no, daga yeng Dewbilat ka bathamai, bakam jupoi perkhat setia haga jing im jongka. Ya ka bala Pynshna, daga kenhon ki samlanya tuk-tuk, ya ka bela tip kerteng kum ka Tulba. Ki pait ba ki bala wan ban saki haga jing yalang bala play ya kani ka yeng thamai, kimla khlem da jau ummat, ban yos ngau syapang ka jing im basangsot, jongka kong Simar Khyllait. Khamtam haga por bau presiden jongka Tulba Mauthat Ration Unit ulayam kat bau dang ay ka kaipot haga bai dei ber ka jing pelut pensep haga basna ya kani ka yeng. Haga jing yakran ka bakerpang bat ka Batisi TV ka kong Simar Khyllait kala itu bakampat judan menuru ka jing kemen haga jing im ka jongka ka bakum haga ni gasngi bat kala ongru bakamla satia ban mudur yaladi bat ban perkhat ya ying Trep bajot ibaka jusyong jusa barok shikatu gisnem kat ba mentapat kala yeng daga yeng Dewbilat bat light ru nau slap bat kala air haga ni ka ju gasngi ka seng Tulba kala pelait pat baru ya ka kalender jong ka seng haga ju ka por la samru ya ki neps a chagi katto kan ni ki longyeng ki badon ha ka shnong lengdok maram Salam shukr ka mau pi khandiat la pi kan mau nang nang kali pi baling idon ka ayom Christmas bobon ki pri kidon la ka jong ki jingmut ki jong ki baling idon ka ayom Christmas hende la pi kan mau ka ayom Christmas kanong ja la kam don ki jing le pop hangte Genesis ka baning kong ka bangi pulin di ka kalino ka ban kalino ka balai bar ka Bible ki thoba hadien bu Adam bar ki im ki le pop bar ublei uam ye ki ba ken sayap bar ka Bible ki thoba ublei jugla ktien ka bamot bu Adam bar ki im ki hapanyap hende ka Bible ki thoba namar bu ublei uit pelat kata gi breu ka Bible ki thoba you honest like adu bu IT no elo jong khun ngi hapan bu ki atli ki benta ude ublei ubam jugla ktien bar ublei uba uit pat ki khun benreu Timta ke ego baja kolong namar ba manga bar pila rang yap nginom la ban pet im yeladi ka bamod manga bar pila rang yap ka jingkut ka jungi namang ilepop namau Adam ka im ngi hap ban le chudu job hene menta par ublei umla ban kalakhtien namar hap ban yap ban namar kata ka bai ko ang ban namar bu ublei ula iet kata ki perthai upha elo jong khon bar ka jingyap ka bar ka jingwan ka jong jisu ka perthai kam dei ka jingwan jo ka nyam kam dei ka jingwan jo ka rukom hene ka jingwan ka jong jisu ka perthai kolong bu ublei namar bu umla ban kalakhtien namar uhap ban yap manu bale pop ka bamod bu jisu uhap ban shim ya ka jaka ka jonga ba jompi ban syayap nam ka jonga ba jompi ban ai yala ka jingim bat di namar kata manga brapi ngi yo ya ka di ka Christmas ban ngi yo ban nek kemen Christmas hene ka jingkli bat ka jingkop ka baka ban bu apring jungi ni ka ni ka sngi sha ban duai utrai ula ai jisu ka jingim ka jungi namar manga brapi ngi don ka jingkemel ngi yap ngi le chabeng hene ka eipat ka manga brapi ni ai shau ga diga sngi ban nge scam abu nu snem ho ya preng ke diga jingkhang ba preng kini bar khoi ngashi ong ni goi bang ki jaka mani ki la ban khang hene ke jing mani kam di ban sange nama ublei khadi ngi bangilong ki no mani ki ba shisha ki ba mani ha kanu nu ga jaka bar ko mang preng ka pi diga sngi la ublei ula ai la jong khun ke eipat ka respond ke jonga ba pi bangin le shau ke eipat ka jubab ka bangin ai shau we ong try shim ne se ki jing im jonga shimi ka ying ka sem ka jonga shimi ka jing im ka jonga shimi ka jimut ka jonga shimi ka kam ka jam ka jonga shimi ka karya ka jonga shimi ka future ka jonga but so isting apun nga phai bang shakate ka baja chu zekraya bar ka Elizabeth desi dana peng jungi ni si khamtam ikong simai ka ni ka singi desi la ko bangi asol mi ki la duai bangi la pelong ki jingduai ba ka balang ka lawan desi ublei shim la jubab ha ka ayom ka jongki ublei jubab ha ka ayom ka jong ublei jubab Nade ai ka jingwa ka jungi ublei ai ya ka jingdon kam ka jungi ka ka ba ublei uwat nangikum ki priyo
Hidon lightly ke na umaika belaikai uong tang ban le hok ban ye je kajing isen bat ban le rit bat uplay jongme kata kadai kaba kanong rim kaba uplay uwat nasio ban ai kuplay ki sang Tulba ki bala le sisa ye kaba dei pila le kumbaong hakaktin nong way pila save the needy not the greedy. Pila le sisa kakam kaba kerpang kaba don kam ya kita ki badon kam ya ki bada don kam om sa kita ki breu ki bom don kam ya kata jingerap na pi. Pila le ya kata ka benta bat ngasngok men sisa pilong ki breu ki ba ya ka jingisen Pila poi hang ne asnong jongi namar ba pidon ya ka mensiam jong ka jing sngo isnei jong ka jing isnei na ka benta inei long yeng iba duk iba mat ya ka ne ka jing lanot ha ka jing ka jong Tena kata daw mapidon si siya tak mensim jong ka jing isnei bat ka jing le rit ka jong pi ka ba pim siam la ino wat ya ka snong ka jongi hang ne kapalong ka way na kisnong kendong kapadang kam kendong tam hang ne hapo mairang civil subdivision ngala banong ya kata ti kublai sibon ya pi kum kaseng kaba pi filale na kabenta kane kasnong kajongi kalong kasngi kaba kemen hadu kata-kata kerpang ya ikong bat kajing kemen kebangan ong ya pi hang na klimat kade kajing kemen ya kaseng tolbahi Ong kaktian, hakaktian ng way ki ong the more we give, the more we receive joy. Kajing katong hi jongka bangin form ka ki ban form ka ni ka Tulba kadai tang ka way ban chakri ke imlang salang ban kantiu ke imlang salang ban ra ye kita ki bri ban sam ban in Pynshna ye ki kam babha jongka imlang salang ban ngi kwa ba ki kna samna ki badan hapo kaseng Tulba kinla chibur ki jing sneu ban na kani kan lada kile khakam baha kitang yo shu ban pen ye kita ki kam baha haki ngisem haki snong kita mo ti sipang kani ngi kwa panong ka Tulba hi ka kwa kumbangi ong menchim stem ba ka jing Pynshna yeng jong ka Tulba ka numlong tang hakwe ka snong handai tang hawi district handai haman ki district ngin sa sina ka yeng bat kini ginde ki mati jong bar khoi kani kamde ka pisa jong i tang ki nong ilam jong central body ne phin ong tangki katu kan ni kinong sponsor ndoi ngani tu bi bar khoi ki achi spa aspa san spa kanu ladangi don tangkumba san spa gon lada ai tang mal aspa kalapoi se ka pisa te de raw nga songu ikini bar khoi ki khadru iki noilam bar khoi ndoi ngani tu bi ngilong tangu noilam uba ulong tung tharnya ndai bar khoi kadai kawai ba kini ki don lang ban betul lenti yang ki ban pasat jemul lang ngi long tang ki nong ilam ba kita ki ba ngin trei nam tak im lang salang ti khublai sibun ikini ki nong ilam bar khoi ki unit bar ki dukhat bar khoi hi namar kadai jong lemba jong phi hi ngila ban pen urlong ni ka kaye ban ngong kani ka jing Pynshna kani ka yeng kam dei ka kam basok namar habani kong ngimdai pisa bat namar kajing sopat donut ban ini kong bisa hak na kayeng bat ngi kular bangi ong ban Pynshna yeng nga kanau kajing yathu jong i sodar iong ba dan wei khasi kumba ong mane ba kiwan napok balang kiong ba bleng sa ai kayeng paka yai kong Simar Khyllait bat ha tang hapo sibnai mdon ngi lawan juga mengi Tulba bat ngi la kular ban ayeng ha kata klimat ngai kadur po sam ki ha kadur kmat jong ikong Simar Khyllait bat hai ibaradu bat I ai ta inusi bat kadap kada kajing kemen yengi ka Tulba ban ai ba kani kajing lep ha kazang dalam rempai bat kan tu ciki wewe ban ngai skam ba kani kajing long jongi kan pertu lang syaki pateng ban sawan ban ngong ba ka kham kraw yau tu unong ai ban unong pedang hakaba meningkong ladon we samla na po kastong wala pen skiaw nga baki don ki seng trimon sobha ki ba wa banyarap ban Pynshna ya ka ying ka sem ka jongka habanga tip ka no ka mensim jonga ka kemen ba hapo ri khasi jongi ki don sha ki ta ki brio ki ba ya petlem ba ya kitlem ya ka khia ka shon jong ki duk ki rai toy tenang ta tang ku ba ka to ka nesgi lawan ni kendu iwe ikong ibade
nang ne po marjan jong ka ne ka snong hi bat ngila lek bat nga hadu hakaying jong ka le kendu ini kong bat layo ban ya kren bat tang kumbakat do kan nesngi yi na kaliang jong ka seng hapo jong ka jingalam jong presiden jong ka seng ilawan hiar lade bonan ban jurip ya kan ka ying ka sem jong ka bat kilawan ban ya kendu yang nga hang ne haying bat ba kila penpau ba kikwa shisha ban yarap ban Pynshna ying sobha ya ini ikong de na kaliang jong ki ilapan ya ka NOC na kaliang nangi ka snong kumta ngi na kaliang jong ka snong habang iyo kum kata ka kubor katno ba ka snong jongi ka sngo kumen de na kaliang ka jongi kram na penslam ila ai ya ka NOC nang ba ka seng kan yo ban stang no ya ka kam de ka seng kala ya ka por ba ka seng kala yo ban stang ya ka kam da ka ba wan ban ti ya ka nongrem jong ka ying de na kaliang jongi kum ka snong hakas ngi ba wan ti ya ka nongrem jong ka ne ka ying ni la yami kato kat ne ki rurang ba ban yarap lem ban penti ya kan ka nongrim jong kan ka ying kapor ka ya ui ba kan ka liang juga seng kala sedang ban pentre ya kan ka ying rei ka bas nubok kalong hu neus nem itiap ba ka jeng walen shop jong kan ka klam coronavirus ka balak ta ka perthai bro ka wei bat ka balak ta hadu kan ka ri ka jongi ha ka ba ka sarkar ka penjari kan ka lockdown habro ka wei ka ri ha ka ba baro ngi hapan song ha ki ying ki sem dena kata-kata i bana kaliang jong ki misteri ki pentre kan ki ying ilahap ban sange shwa balong ba kapor kanang ya hakaba ka sarkar kala sha ban ya trebiang ki kam ki jam yu i bana kaliang jong ka seng kala pha ye ki misteri banwan ban pentre dep ye kan ki ying hadu kan ka por gumba kalong menta dena kaliang jonga ngas ngo ban ong bana ying iba na ying iba sop batap tang do plang Syaka ying simen ka balai kamra yo ikong Simar bansyong bansa nadu matakasngi kani kalong ka jingker khu ka bakraw e ka ying ka sem ka jongka kani kalong ka jingker khu ka bakraw kalong ka jingkemen ka ying ka sem ka jongka namar bansyong kum itu ying ibaret khamtam ha ka polyor ha bawan uslap naka jingjao jongka ban naka jingrung jongka haying bat kum ju ru i ba kalong ka ba khatnya hadu ka ta namar ilong ying ibaret hak ba khap ban ya sa hang to ying hadu henriungot kane kan pen sting ka jingmut jing parkhat ka jongka namar hak ka jinglong riu kan thei lumda ka seng ga yarap ban Pynshna so phai kan ka ying le se da lele kam kot bor da la de ban te kat ye kan ka ying kat kan ka ying ba ka seng ka Pynshna ngej ba ka jinglot ka de ko bon nyu i om de ba Pynshna tang ye ka ying wi wat kitar ki jingdon kam baro la penbiang hapo jeng ni ka ying kaba sa mata kalong ba ini kong kaba hapan trestom kalong tang ban pendap ya kabam haying hasem ena kaliang jongi kasnong lingba ka WEC kaba pej ika skim MGNRGS hapo snong nila penyo jingerap ika skim Pynshna lingba ka office jong block development officer mairang kumta ngasngo ban ai khublai ru ye kinong kit kam jong ka WEC ki balai trestom ki bala ban pendep ya kaneka Pynshna hakapor ka biang ba ka seng na luar bakla Pynshna subhai kan ka ying ka sem jongka hakan ka sngi takwa ban yarap subha dak ki blanket shashi photli kilong ying hapo ka snong ka jongi katno ka snong ka jongi ka sngo tenat bat kano ka snong jingi ka men ban yo skill bagi pardo ke parasnam ka jongi ikloi ban yakit ya ba na kamta uduk usuk lane urangli ujuki ubiki badon hapo jeng ka snong ka jongi tena kaleng ka snong ka jongi nilai shong ka jingalang nilai jiet ikini ki sipotli ki longying ibadai ki longying ki beduna hakayo ka kot bat ki badai ki longying ibadang shumi thamai dang stang ban seng ka ying ka bat thamai nak suplen palat na yo ni pe kata cho yung jot yung pe slap kup sini slap bunga ta le yo cho nak ni palat ayo ni lại kup slap lại cái slap ni ta slap yo thi sự te la slap ni thi kup te ku a chi kup na ba chi de ba bu ga cho ka yung khat pe chi miet ta lại ka khat na phi van chilan ni ku ble chi ku van ba la van chilan van ni la van le ni lại khat la lại ta slap van na yo lại te di bela kan buya tu bela setiap dak ni antara mak kalau di tu kan ba te kat buya bela en buya en slap beniang en hayung da yo bela darang da yo bela di bela da
dan Dewbilat bị thật dạp ai kita cái mình yang ta là việc trong những mình đã số sĩ đều trong số sĩ đều rồi xả slap yang maksud kat maksud jauh slap yang maksud mana bị cukup teri trong suy cukup ni slap jarang lại keduk teri. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place could be much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you'll find there's no hurt or sorrow.